kalian jong ke grup ka kersan lang channel dah shwa bangan jam sekman ngan ya thu shwa mono bai de try ya kane ke channel ada try hida mga bat arut parlog jonga u kit berlang stand bat u chamsuk lempoi te na kalian jong ke grup kan ai ka dancing competition online te kunta ka khot ka were fi we baru kapnyang soba ya kito gi bakwa basim bata hakane ka dancing competition te ya kane ka dancing competition kan long gumne ya ka video jong fi phila batan tang de mobile phone jong fi bat om de banduna ya kalai minute te ya ka video jong fi om sha ban edit bat pihak bat sen kumba kalong bat haswa ba pitan ya ka video jong fi phila bantem tang de mobile phone lane i iPod ba fidon te ya ka jingrwai ba phile phasarau pi hab ban download hi bat ka kateng ka yano bat lada phimlap ya kane ka jingrwai te sobha ban check apo ka description ngan bu ka link jong kane ka channel jong kane ka jingrwai ya kane ka dancing competition ya kinang job and I da ka song pisa bat ya ki bayo afas and I arhajar bat second sihajar bat hat sanspa bat kadon ru ka constellation artli ta kalong sispa kawai yak video jong fi on sedang ban upload haka artarik jong mata ubanai te yak video jong fi hab basen haswa jong ka artarik jong mata ubanai te yak video jong fi pila bansen lane whatsapp lane phone call haki lai terli ki number bat hab banjit uwei na pedeng kine video jong fi min bishar hi kat kum ki view ba fio san 4% min sim na ka view jong fi like 4% min sim da kalai jong fi but ar 4% min bishar hi da mangi ya kan notice lada share dadu men sim teo te lada don ki bala yo te sobha sen no ya ki video jong fi but aishwa ba pisen ya ki video jong fi phila ban yethu ya ka kateng ka jai bat ka jakasa jong fi te na kaliang jonga tang kita gijing pikip jonga fi tengah kermen scam ba barok ni sa sim benta hakane ka dancing competition te lada philai hakane ka channel wat nong klet ban subscribe dan share sakiwei pat khang ba kiwei pat kintip ya kane te kublai shibun bat nisai kenduk hak